Sa isin ni kapor ka mamantanga dap da ka jingkmen ka ba kraw hodu kata bang ayo ban ya kren biang bat pina ka ktin ka jong blai ban nga sumu yu blai ba ukren ba uyai kren uai ka lad uai ka poringi ya ka bangin yo snow ka ktin ka jong u na maru kwa ba ngingin long kita ki breu spa da ka ktin ka jong u dan bona preng jong fi ka ne ka por ho phim ju puli ka ktin ka jong blai piong ngan chu snap ya ka ktin ka jong blai ai ngu yu blai la da fi chu snap ya ka ktin ka jong blai ndrenga da kan tu ya pi we ba kata ka long ba phin sngob ha ban puli ya ka ktin ka jong blai but ndai tang ba pi puli henrei to ai ba kata ka ktin ka jong blai kan dap ha ka download ka jong fi pinyo ban kan show ka man sim ka jong pi khadang ba kata ka ktin ka jong blai kan penru spa ya pi ba ka ktin ka jong blai kan ai pi ya ka jing start ktin ju blai kan ai fi ka bor kan ai fi ka jing kmen ka jing shat kmen ban ngai ba ka ktin ka jong blai hi kan pendap ya fi da ka bor ka jong man sim namar kan mau ka ne ka we ha fi don ka ktin ka jong blai fi don yo man sim ba khoi jong blai pun sin ke bri ki ong kum no ngan tip bang adon yo man sim ba khoi kan mau ka ne ka we ba ka ktin ka jong blai ka re ka bla persat da man sim ba khoi ka ba mot chi sien ba fi don ka ne ka ktin ka mot fi don ru ya ka bor ka jong man sim ba khoi ka Bible ka ong kata Lukas no manen kong khot lai punyo ka ong ka wei ru ka ktien ka no mi klem ka bor ka ba mut hi ka ni ka ktien ka jong blai ka dei ka bala persat man sim da ka ktien ka jong blai ka bala persat man sim da umen sim jong blai bat ha ka ni ka ktien ka don ya kata ka bor blai da dei ta kwa ba no fi ka ni ka sngim ta fi don ka ktien jong blai fi don ki jing le kin wan bi he ka jing em ka jong fi ki jing pun shoi kin wan ki jing ya le ki ba haru kom kin wan Henry Fidon ni kektin ke jong blai fin job ya kita ki jing le baro kan mar kan ni kektin ke khamnap ya kono ka wait lam arliang serti hagan ni ka por ka kwa ban kren ke kektin ke jong blai ba kata ka long ba kan ni ke jing shisha lada pi shakri yo blai lada pi money yo blai lada pi kwa shisha ban IT la di how try fitip nam ba uksut am unwan ban le persya ya fi kata ka dei ka jing shisha ngko abang fi bona preng jong pi ong pastor ka por ka banga ngadang ya perthei ngam yu i kat kini ki jing habang ngadang ya bang ni ka perthei ngam ju mat than ni ki jing le ka ni henry nadu bang pedeng yu jisu ngala mut ban persyang ban buat bahayu try henry ki jing ki wan ka wei hadin ka wei bat ki jing le ki wan ha ka jing jong balai ka long kumta ngko abang fi kata ka dei ka jing shisha na ktin ka jong blai lada pi ong hingan shakri blai kan mau bau soitan hi wan man yale bi persya fi un wan man yale persya bi ya fi kala ja ktin ga jong blai kum kata ngin pulih kan ke por na ka kitab ka ba ar ki sim kal nong ba nriu ke yathu yangi ka khat ba pratar teru elisha ba ki syria ka babel ki yathu ang ni ba usim syria wile thma ba ki israel na ka por mut ban yale thma nri na ka por usharem hi sharem but usngo baik ba don ba sekelai namar ba lada kimut ban le kum ni i kum ba ki Israel kala de tip lupa ya kata ka jing tmu jom ki Syria namut le kum ni karam ja kum ta namut le kum tu namut ya na ta kalenti kala tip mut ya le da ta ka rukom ru ki tip kilingo busim Syria utarai sniu ya laga jong ki sipai ki jong ni kita ki bahajan jo yang mat don bi tu imat yagini ki Israel lang mut le kum turu kila i kum tip lupa le am turu i kum tip lupa kai kat kani sim Syria ula bitar ula khat ye kita ki breu ki jang ong imat don we na preng jang fi ki ba shat kala yanga henrei ki ong em ko sim kan rat ndei bang i shat kala fi henrei udan u breu jang u blai u babatai lupa u sim Israel ya ke ai ka bangi thmu ya ke ai bangi mut ya ke ai ka bangi perkat utau breu jong blai utip lut ya ke ai ka bangi mut ban le tadena ta kadau baus im Israel ujab thma yani but anda im Syria ula tip ya kata ula bitar ka babel ke thu yangi bau news im Syria menta ka khmat ka jo kam dei shu ka bau pai sha usim Israel na ki Israel na ka khamat jung ka pai shau tau breu jong blai wong wei ta ba udah bitar lep udah bitar sisa
yêu shakri jong blai baka babel ke thu engi ti ula ong khilet hai udan bangan phawan lam yu ti ula thu u daga ba ong ha khmi udan ha dothan namar ka tau la pha shata ki kulai bat ki kali ki pa ya pom shibun bat ki la poi min miet bat ki la kerkut ya kata kasnong baro saudong pi ka babel ke thu bong nu sim siriau mdei tong bushu pha oi arngot ban le le yu ni breu jong play ka babel ke thu uda pha ru yi kulai ba ki kali ki pa ya pom shibun ban le no ban wan ban ya le yu ni shakri jong play ka babel ke thu ti haba u shakri jong ta u breu jong u play u la kedang step bo la khmi ba khmi ki pa ya pom ba ki kulai ba ki kali baro saudong kasnong baru syakri jong ulang wow ku kenrat kumnongin le utiu le thu wat shifting naba kita ki babat ngi kilong khambun ban ya kita ki babat ki ka babel ke thu ang ne bu Elisha u syakri jong play habala wan ker kut kini ki Syria ya kata ka jaka ka baki ki dan uniu syakri jong Elisha habau pet ya kata ula shifting shikat de Namar uyo ya kata ka jing triem uyo ya kata ka jing ima uyo taki kulai taki kali kulai badi taki pajapom ula syakti shikadai maki mdan mano menuru kekti len pen mdan ni airu tang arngot kidan uneu syakri jong Elisha ula syakti hado kata kwa banong ifi kan igasngi ke bamantala da pi syakri oblai Pini kuma ong khtien pareng all hell will break loose. Ka mot hi ka du jok hi kan wan ban yan le ye phi. Ki jing kin wan man ke saudong ye phi. Ki jing le kin wan ban pen seir ye phi reng kwa ban ong hi fi kan ne ka wai. To tip kum be Elisha u tip mor Elisha u de u shakri jong play bo udan ye kan ka khmat ban yu palat ban ye kata ka ba ki breu ki la ban yu ka babel ke thu ang ne bo new breu new shakri jong Elisha ula shifting re Elisha ong oi wat shifting mo namar kita ki badan bat ni ki khambon ban ye kita ki badan bat ki wang ba wat shifting namar kita ki badan hakaliang jong kita ki badan bat ni ki khambon ban ni kita ki khambon ban ni kita wang kumno bon ngi dan tang arngot tading ta ka babel ke thu Bau Elisha lo duai bau la ong atrai nga kerpat ime tu penpet yagi khmat jong u bau nyo ti utrai lo penpet yagi khmat jong tau samla bau lo yo hakmi ulum uladap ki kulai ki kali ding baro saudong Elisha tia bau la her shau Elisha lo duai utrai bau la ong nga kerpat ime tu shot ine upat ba da ka jingmat la bau la shot yaki da ka jingmat la kat kum ka ktien Elisha hallelujah kan mau kan ka wai bo try udan rengkat bat pi la da fi shakri utrai jing kin wan jing le kin wan henre utrai wan mau bat ndai tang mau henre pha wa di tagi angel gi jok u ban wan ban ka ban da bat ban dan hang aliang ga jong fi tadai da bun sin na khmat bagan jadok ngi shakti nga bagi pe gi jing da khmat bagan jadok khmat bagan jabril oh si shangi begitu ki jing ki bun palat agel ci im jing henre nga kwa banong fi bangada dua ya kan ga sngi ru bagi khmat bagan jaban sim gi jong fi kin play ka babel ke thu ba ublay udah pen pet ya ta ka khmat jong tau samla uloi ulum ladap da ki kulai bat da kita ki kaliding baro saudong kwa banong fi kadon ka ding ga jong play ka ba care fi kadon ka ding ga jong sim ba khot ka ba care fi maka kwa banong ifi kini ki kaliding kini ki angel jong blai ki badan rengkat bat pi kwa banong ifi jagat bajal longkat balong syakri o blai namar kita ki badan hakaliang ga jong fi ki khambon ban yau ta badan baru syaitan kim long ai ru am kita ki jing kim long ai am kita ki jing le kim nom long ai ru am la da fi pet da ki khmat ban jaman sim jong fi banga dua ya kan ka pon na sngodan prange fi syakri bhai utrai rei ka don ke jing thot na ka yeng ke jong phi sakran ben phi sa le ben phi sakran ki tien ki baharukom teng phi snow ko mamla sha shu teng ka pen bitar phi rei kwa abong phi wanum snow bitar wanum sung shep tieng kwa abong phi don na preng jong phi snow ha phi sakri blai ki jing ki wan ka we hadin ka we
pi pang fi shitom ki kon ki pang ke shitom ke yeng ki bon ki benta ki wan ha ke jim ke jong fi ranga kwa ba dong i fi ke ne ke sngi ke mamta ngada duai bo blai pen pe ya ke khmat ba ke jam sim ke jong fi ba pin i ya kita ki shipai kita ki angel ki jong blai Jisu wang i kata wang anam i no if ida lele nganam le dan dat no if ida lele imde tang bu Jisu dan kan ma bagi angel jong ka beneng bar ka bagi dan lang ba du Jisu tadai ta ka ba no if ke jing job ka dai ka jong pi ka jing job lati kena bi fin job ma fi ni ke jing le ba to pet pi da ka khmat dei chu da ka khmat ba kan do an to pet pi da ka khmat ba kan jaman sim ba fin yu i ba pleng utrai udan ka liang ka jong pi utrai udan ka liang ka jong pi Bamdan balak ban kata ya ka mensim ke jong fi umdan balak ban kata ya ka jing im ke jong fi na mar utrai udan ka liang ke jong fi ka babal ko kata la utrai udan ka liang ke jong fi wei balak ban le percaya fi kan mau ke ne ka wei wat ship tiang sakribe utrai kan don le se ke jing sakran ben te ke jing sapen stom ben ka abanong fi uksoi unwan lut ba ka du jok i kumbala plat lut ya ke uksoi ben le percaya fi Henry kita ki badan hagaliang ke jang fi ki kampun ban yu tau badan ban yele percaya fi dua yang ne ka por bang ngai bu trai kum bau la ai ke ching mat la u bleu de pen mat la i ki sipai siria ngai bu trai pen mat la ru ia kita ki ksut ki ban yele ke jing im ke jang fi kin da mat la atat kin de ya dung prama ki tat kum ka por ke jang Gideon kum no bu Gideon wan bu le yu Gideon u khlam la ban penyap ki Midian ke penyap prama ki Kaya ka bau Gideon ule kalong bau ura atang de kita ki kra hapo atau ki kra gidon ya kai gidon ya kata keding upen pat atau kra ka sai ka ni keding ki put da ka turoi badeheng thang i baki Midian ki kulmar baki Midian ke dung paramaki ka ba no fi utrai udan ka liang ga jongi lada utrai udan ka liang ga jongi no fin shatian Tadai tam le shakri bi utrai ujob ru ulong kum jo usoitan wan man ong muni jo shakri tabu shakri to ai bangan tenju usoitan wan pan permission no blai wong ba melakar khui melale bhai melale isnai melale asbun melong me ka jingka melong ka jingda ong to wen noi ka khti ka jame se pet ba uni unang shakri na no shakri shu me shi shawan ki jingle hu jo Rồi Job kelum haidin no blay. Badeng tau blay udah kerku yu Job aga bakat do arsya. Mga snow hang ne ka abanong ya fi. Bo blay unam kerku fi tang arsya an reu Jisu angan kerku fi shis pasya. Kalau saya bisa kni no kita gibri gi spa gi po namar ba fi bot yu Jisu. Jisu angan ai fi shis pasya ang kwa ban puli ya kata no Matthias kan galenong ka ba kat kendai de ar kendai lai po tin Job lai ka ang ununo baro oba i no ya la ka yeng la ni ga men bo shin rang thai la ni uk pa ni ga kmi la ni ga tangar ni gi kon la ni gi bri na ga banta ka kerteng junga unyo shis pa sha ya kata bo unyo ya ga jing im bom ji kod ru ka babel ka ong ya kata la da pi bu nen kong yu try ga jing im ga jong fi jing e ji le kin wan ri pi it yu try pi bu nen kong bi yu try pi la bandu no ge baro ru try wong an ai pi shis pa sha ha ga ni ga khndo Balkum juru pinyo ya ka jing im ka bom jikot. Tadeng ta kwa abang fi long shlur utrai don rengkat bat pi onom yai dan khmat bagan jado an riyai da ka khmat ka bagan jaman sim. Wa jiyai da ka jing in ra yai da ka jingat. Mar kita ki badan ha ka liang ga jong fi ki khambon ban yauta buan ban yale ya fi. Nong e ru am kwa abang fi kwa ban dwai ni ka pon la tikna bi ni ka wai la long 100% ka ba long sure ba la tikna bi 100% ba utrai un ai ka jing job ya phi utau bodan hapo jong fi ulong kham krau ban utau bolong ka prthei kwa bodan fi utrai de job na mar ka khin ka jong play ka ong ye ka ta fina play station no rom la nong ka prado ko lai punyo ka ong la job thiau no ni ki baro dau ta ka nyu ba ye ni la de job thiau kan mau ka ta fi de ki nong job him de ki nong sha job fi de ki nong job ni dwai ni ka por man ta utrai no ai bor fi de ta wan jing le ye sha ye up pi pang fi tom fi kerdo fi sakran ben fi la ben namar fi sakrio blai mlelei yai up sapet ya ka go blai le ga jm ga jong fi ni i tat ya ka buram ga jong blai ha ga jm ga jong fi ka ban doi ne ga por na ga ta jong fi tra ne ga por nga ai ngo ya me ko pa namar me long blai obadan ha ga liang ga jong i ba tra nga tip ya ga ne ka wai
ba me ubadan hagaliang ga jong ime kambon ko try ban yau syaitan ba di angel jong o kibon ban yele persya ga GMG try ni ga sngo ani ga pol go try don ga ni ga khon ga na pedeng ke jing ke jingele go try namar ba try ko angan but no eme ngan shakri no eme kawan ga jing na ka yeng ga jong ka go try ukurim jong ka wan ban yele persya ka menta ki ba yeng ki ba sam ki wan ban kran ben ya ka ki ong ya ka ni ga khon ba kala bit kala khle bit kala le bit Ndoi try nga duai ko kon rat try ba ke ba ka kale ko kon kam dei ka ba ka bit ne ba ka le bit ndoi try kala jit ye me si sha ka long ga ji bit a khamat jong ka thai ye ke ka ni ka khon jam ka le ndoi try o ka la rai ka ba dei e ka la jit ye ka ba dei e na mar ka khamla e me go tra men ta ki e baro try ho ka don na pring ki jing huslai ro teng teng try ka don na pring ka ta jing khi jing mut ra ablai ndoi ka duai men play ka khamat ba gan jam sim jong ka ni ka khon ba ka no mia try ha ka ta ka ba kin ja do jong ka men play no ki mat bagan jaman sim jaka bakan da yo I atrai ba me ubadan hakal liang ga jongka me kambun ban ye kita ki bor ga jingdom jele ki bon ban yele persya ya ka trai ngada duai ngada kerkuno ina ga kon ga jong me trai bakan yo I ablay ga jingjop bakadon hakal lenti trai baka ya hakal lenti ga jingjop baka ya hakal lenti jongka buram kanom smok huslai ablay dan na pring jong firu ha hidu ukon shinrang joka yeng ngada duai nga kerku ye firu akertenga jong jisu ba nga kren if you kertenga jong try nang ai bor if you try nang pen sla if you try nang ai pi ye kataka jing snow to ban ye kataka jing shilor ba finang laban ya ban shakri bet you try jangan ba jal long kat balong fin shakri bi you try ho na yeng ki long persya ye pi re pi bidon hakal liang ga jong try pim de ba pi isi ye ki re namar ba pi kham ye you try hallelujah ngada duai ngada kerku ye pi haga kertenga jong jisu fi kertengu Andreas hallelujah kertenga jong try ngadwai nam ta jong fi Andreas utrai ngar khu ye fi hallelujah bangada duai utrai nam pen sle ye fi unang ai bor ye fi bapinang la ban shakri utrai wanum pai dien ya bet shakmat utrai un ai ga bor ye fi hallelujah ngadwai ngar khu ye fi kertenga jong jisu ba ye fi ru baro ki be shakri utrai ban prengi jing ki jile jong jim kan mau hallelujah kertenga jong jisu ka jing job ka don hakmat jong fi ka jing job ka don hakmat jong utrai un shot yap ye te bor jingdom utrai oi un shot matla ye ki bakinda matla tat bakinda kulmar tat kata kaluntia ke jong ki hallelujah kertenga jong jisu ngadwai ye ka jing job kertenga jisu amen but amen hallelujah utrai nang khu ye fi unang persla fi unang ai bor fi pinang laban shakri utrai pinang laban ya ro utrai pinang laban pen kraw utrai wat nom kuslai ka jing job ka don hakal lenti fin sai I ka jing job tang ka tu ka ni pini I ya ka ta ka jing job ka jing em ka job fi shakri bi utrai la ki breu ki khang fi ban shakri bi utrai mde bi isi ki mde bi le persya ki namar ba fi kham ye utrai le ya ka ta utrai nang kar khu fi long pi ki beslor utrau dan kalian ke jong fi kublai shibun ngin saya sempat bila phone ngin ngin number fi don kam shi jing dwai ru pi pang fi tom fi don jing e jing le ke jim ni fi la man chani jong office ke jong I ru hang ne apa open nang thamai nang kriam I don de no ski ba ar do ke sin sa jan jo kata yo ublai nang ku fi ngin saya sempat kublai shibun amen